Kumno baro nakwa benken ta sni knyat chpang ka hok jungki nongbala namar ba bonangi ni kran chpang ki hok ni sungu lem yegi nongbala handrai hakene ka por menta podong ka khlam ha ba kibru ki don kam ha yeka jingarap ki nongbala ki don kam ha ke jingarap naga sarkar ka bakhang ka ba lockdown ka ba pinsange yeki kam ki jam ki hakapol ki don kam kum kita ki jingarap ka sarkar ka jelang mdan nila kren si kren ni mensuaru bat mentangi dong kam benrap ni dong kam tengi dong kam nya kren bat bengin kersan yeka jingi kunjung kini ginong bala kibun gibru ki kren ni kanya handai ni ha ban pelong khaw bat ma bakani ka buk sial hakui kaliang watla ka dik por ka ba sistem ha kani ka sistem tam hakui kaliang kala ai min sim yang ma ka pen i shau pai ba sengi baro ki ba haban riaisha e kani ka klam ka pen sai ka pen sai ba bun ba ki jing duna ha ke mlak salang chungi ka klam ka pen peri ki sejrong ka pen mi ki shaba barus ka tu ni buri ka ni mkwa ban khmi ikita ki jing ki ba ka tan ka chungi tama menta na ka dang tu ka covid kila apa lo sejrong kila mi lo shaba ka wei ni kita ki jing kali ka jing ka besem kini ginong bala i kamde ki ka ba ni don kam perkhat jalio than ni hi ri khwan jalo jong kanu ngot ki bre menta ki lai poi ham madan rot surok banye de mar namal bakala khata halu atata ka lockdown ka covid kini baro ki lakta ki bre ka sarkar hi kadeban long kami long kpa ki ni ki bre i baro shikatung nim jupoi perkhat de ka sarkar ba kadeban long kumta bun sim ki bre jupoi perkhat hi kumta bapri kini nong balaro baro shikatu ki khampoi perkhat hai eru bikin don kami sarkar ki shudong kami tang tu bos bai kami ki tangata handai ni lai menta bangi don kami ka regulation nga krameng takajo ni don kam ye regulation banyadai ki breo banyadai ki kami jam ki banyada what you to boss you malik ro nama kam ka regulation kam ka contract kam ka jing su thu hapreng jong ki breo ka imang salang jungi ka sulong bai thurmur bai ndon ba kit khle ka no ka kam ka sarkar ka hapan wan hang tu ken hapreng jong ki breo banyarap ikigen kumno ban regulate kumno ban pen bai yeki kam ki jam namar fin susania bai ki breo bikinyo perkhat mtare ubre udam pisa unsa job mo kata kali besha te baru sekali tu kini ginong bala kim juda wa kitre la ka kam dul jong ki sung tho i nda something ki haban kit i ndon ba perkhat mentar ki na mentang ila su tho ba lada tukut ka khti mong mensao lalu yo pang hak tu ka kam nimla ba chu ki ban chu ai semini araja la jali suma doktor ni khamdam ka sarkar kade ban kersani ni bro kade ban yada yaki nama ka exploitation ka jing shasim ka bu gi bro kam ni shu baka khamtam menta hagan por covid nama ki bro ki abe pisa nama ki like mi dom pisa nama bro balok le khamtam ki ha banek kanunu ka kam bon kani ri ka buk ser ki bro kwa ban sim advantage yaki bro ni te ka sarkar bro ka tu kam perkhat ita ka hai kita ki order ban lockdown ru handai kamle mangi kata ka pisa ka pala ai ka delhi kamle ka pisa jungno bansu ai subha mukul len konrad ane ka baya dai ma ka delhi ka pisa ka baki dai hok banyo kamle ka bahero petse kan no haba hapeleng juga covid ka npp kala mante ka tu building ma ba dong ka kala limang jaka yalde kala kumnor ka penmi pisam dom kali kata kumnor ka penmi pisa berkalate ka building ba hapeleng juga covid ka beli digi pau klur kamla pada ka banyara bikin bala okay te kum kini ki nya kim di nya ki ba scam kim di nya ki ba seso kim di nya ki ba bro kin nye bro okay ni day ban kesan ginong bala but ni dem pressurize man kas ni ban
tangon met ngiri ban ai be ikine kali yo meli rumpi ong bet ba pengkesan em ye kita ki jingkular ba phide ban pe ki baluk besuk kibun mag beluk besuk apo ka konstitusi rumpi mental adi pore pi ba Finland ban keren ni kani ka topik ba pin tangon met ka opposition ni kam ni ka ba tolot kani ka opposition ni ba klan ha ni dong kam banyak keren shipang kinong bela ban ni dong kam ban kersan ki